Ka Vendrame Institute ka badon ha Mawpdang ka balong ka wena kisnong ka badon ha kapsor Shillong suaban poisha ding paso mentakas ngi kala Pynlong ka program ka ba kerteng tip yala ka Kolshor. Ka jingtmu jo ka program ka long ban pensngawi ki samla khasi bagi de ban tip barban it ela ka jong ka Kolshor. Udu khor ka yeng dor bar thauan ka Meghalaya uba penyat sings im ulalong ukongsan ha ka program ka bala ne tang shikenta. Kikenram kilendan hakani kasngi kilong u Reverend Father John Zosiama u Vice Provincial jong ka Shillong Province u Amos Duya Sordar jong ka Mawpdang par u Reverend Father Festus Shadab u Assistant Pastor jong ka Penthor Umkra Parish. Hakani ka program laya Shembantaru da kisamla pule jong ka St. Francis Assisi High Secondary School bar ka Don Bosco Secondary School jong ka Mawkasyang kentubru ya ka Don Bosco Secondary School jong ka Mawpdang. Ukongsan hakani kasngi uba penyat sings mulai ro ekimati jeng Father Barnes Mauri ubala seng labo ya ka Vendrame Institute hakani ka Jaka.